Ka HNYF Northern Region napoh Ri Bhoi District mynta ka sngi ka 26 tarik u Risaw ka la mih shakhmat ban pynrem jur ïa u Lat barim ka jylla Meghalaya u Tathagata Roy, kumjuh ruh ïa u Chandan Chatterjee bad u Vicky Dey halor ka jington kti ka jong ki ban kren beiñ ïa ka jaitbynriew Khasi, kumjuh ruh ban pyrshah ïa ka seng KSU da kaba kynthoh halor ka jingjia kaba la jia ha Ishamati. Na ka liang ka HNYF Northern Region lyngba u Bah Marcus Martin kum u President la pynpaw ba kum ka seng bhalang ka long kaba kloi ban ïeng ne mih madan lada don kiba pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ka seng ka la dawa ruh na ka sorkar jylla ba kan shim khia ban kem mardor ïa kitei ki briew, khamtam ban shim da ki lad kiba tyngeh pyrshah ïa u Lat barim ka jylla. Ngim lah khlem da pynpaw ïa kaei kaei kaba la mih ha kine ki kot khubor ha kine ki sngi ba la dep pyrshah ïa ka Khasi Student Union. Te ba pynlong ïa ngi ba ngin wan shakhmat ban kren halor kane ka phang ha kaba ïadei bad ka jingpynshit jong u ex governor jong ka jylla Meghalaya, u Tathagata Roy. Bad ha kaba ïadei bad ka jingshah file ejahar, file case u president ba rangbah jong ka Khasi Student Union ha ki lai ngut ki Bengali mo, kiba na shabar jylla. Te ngi sngewbha ba ngi wan shakhmat ban pyrshah ïa kane ha bynta ka nongrim ba kum ki nongshong shnong bad kita ki paralok parasnam jong ka jylla ngim lah ban pdiang da lei lei ruh ïa kane. Te kaei kaba ngi ïohi ka long ba hadien ba la ïaid katto katne sngi ngi dang i ma i ma ba dang i triem ba kita ki Bengali ki la ïa byrngem byrsit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngewbha ban ong ba ngi na ka liang ka HNYF ngim lah ban shong kti kti. Bad lada ki byrngem ïa u nongïalam ba rangbah jong ka KSU, ki byrngem lang ïa ngi ruh. Te sngewbha ban ong ba nga kyntu ïa ki Bengali kiba don ha ka jylla Meghalaya ba ki long kiba adkar. Kim dei ban sngap ïa kine ki Bengali kiba wan na shabar jong ka jylla. Kane baroh khoit ka dei tang na ka daw ka long ba lehse ïoh mih hangne hangtai ki jingïakajia ha ba ïadei bad ka business jong ki. Hynrei ki Bengali kiba sah hapoh ka jylla jong ngi, khamtam hapoh Ri Bhoi District, ki la wan ban ïakynduh wat ïa nga ruh. Ki ong ba na ka liang jong ki ki kloi ban mih shakhmat ban pyrshah ïa kane ka jingpynshit jong une u Tathagata Roy. Te na ka liang jong ka seng ka long ba ki Bengali kiba na shabar jylla, lada ki dang ïatreng ka jingbyrngem ïa ki dkhot jong ka KSU, khamtam ïa u president ba don burom jong ka KSU, ka HNYF ka dei kawei ka seng bad ngi dei ruh ngi kita ki shipai jong ka jaitbynriew, ngi kloi ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te sngewbha ban ong kine, une u Chandan Chatterjee u dei uwei u lehnoh, lah ban ong noh, no? Uba la pynshit ïa ki Bengali haduh ba nud ban pynmih ïa ki shithi byrngem byrsit ïa u nongïalam ba rangbah jong ka seng KSU. Bad une u Vicky Dey ruh ngi sngewbha ban ong ba une ruh u dei uwei u lehnoh. Um dei tang u businessman lane u nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. Hynrei kine ki dei ki lehnoh kiba khraw tam. Ngi dei ban ong ba ka tnat pulit, ka state, ka sorkar Meghalaya ka dei ban wad ïa kine ba kin kem mardor. Namar ka daw ba daw san ban pynkhih win lane ban wanrah ïa kata ka jingsyier dei kine ki lai ngut, wat u Tathagata Roy ruh don kyrdan. Te ka seng sngewbha ban ong ba haduh mynne mynta ngi sngewbha ban ong ba kita ki Bengali kiba don hapoh ka jylla jong ngi, kiba don hapoh ka district Ri Bhoi ruh ki shop suk. Lada kan mih kiei ki jingïaleh, u Tathagata Roy u dei uwei u culprit, u lah ban ong ba pynïoh umsnam lane ba wanrah ïa kata ka disturbing hapdeng jong ngi ki nongshong shnong bad kita ki briew kiba na shabar ka jylla. Te haduh kaba sngewbha ban ong ba ka HNYF kan ym lah ban shong kti kti. Ka ktik ïa ka mynsiem ka jong ngi. Lada ka seng kaba la ai ïa ngi naduh i por mynshuwa ba ngi long trai ïa ka jylla, no? Ba long trai ïa ka ri la jong. Ki wan ban sha, ki briew na shabar ki mut ban ïuh roi ïa ka jylla jong ngi. Da lei lei ruh nga kum nongïalam jong ka HNYF hapoh Northern Region nga sngewbha ban ong ba ngam sngewtynnat bad ngam sngewhun lada ngi ong ba ngin shong kti kti. Te kyntu ba kine ki Bengali kiba don hapoh ka jylla jong ngi ka dei ban sngewthuh ïa ka phang ka jong ki. Kumba ngi la kren mynta, kaei kaba jia hapoh district jong ngi, hapoh Ri Bhoi, ki nongshong dukan, kiba khaii pateng, bad wat ka jaka mane ka jong ki ruh, wat ka jaka mane ka jong ki ruh ka don haduh surok, mo. Kumno kumno kano kano complain na ka liang jong ngi Bad ka jaitbynriew jong ngi ruh kam ju don ka mano ka jingpyndik ïa ki. Te lada kine ki dkhar kiba na shabar jylla, lada ki dang wanrah kum kane ka jingbym suk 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 saiñ ha ka jylla jong ngi, nga sngewbha ban ong ba ki Bengali kiba don ha ka jylla jong ngi ki dang mih shakhmat, mo. Te sngewbha ban ong na kata ka liang, na ka liang ka HNLF long ba ngi buh ka appeal sha government ban kem ïa kine ki lyngkot. Wat une u ex governor jong ka jylla Meghalaya ruh u dei ban kem ban tohkit ïa u halor kano nongrim u kren. Bad ïa kine ki lai ngut, mo, kiba ïalam da u Chandra Chatterjee bad u Vicky Dey. Kine ruh dei ban ïoh kem.